Kibahaying hasem jung uba kermen el nonglat rengkat bat kipat ba kasnong pakon. Kilalet on kadu ya kamet jung u shalom jingtep haka khat saw terek jemang hapdeng ka jing sngo sik thang ka bakraw. Namar ungni urang ba ulaklat no haka jing sha sho. Kipat nong shong snong kilapan paw ya ka jing sngo si da kabara da ki plakat bat ki lama yong. Ban penremjur ya ki kam sneu bat dawaru na ki bor jokaan ban penshitom ya ki tu ki badon kti haka kam penyap brio. Walet no hashwa jongi hakeni kapor bat kham tam kajing tu kabakrau kalong ya ka yeng kasam namar baude ukpa unong kit unong ba unong besar unong kerja unong kerasyan haga kemen lani haga ngosi kani kadai kajing tu kabakrau ya ka kur bat kumju ya ka yeng kasam barok kawai ni kum ka kur habawan kum gini ki jingjia ki bas ngosi thang kilong kum ulo ubaka dum ya ka jingmut ka jing perkhat kabang imla ban pediang kabang imla ban nget bat kabang imla ban sngotu namar kini ki jingjia ki balong rengkhat kiba ni du no ya uba yet bathon udo usnam ujongi kamen sim ka plu kamen sim ka thang kamen sim kabamla ban hun kumta habang iyang saudong hakin kapor ni ken mau yala ujong ukur ujongi kum kini ki jingjia ki bawan kilong ki bomla ban pediang haka imlang ka salang bat haka shnong ka thau barok kawai bat nagaliang ka jongi kum kakur Ninom klikti hanrei ninyai bot din ya gani ka jingjia ban ni kermen ru bangana ka liang ka ai kan ai ya ka jing bisar ka bahak na ka benta ka jongi ka kur bat kham tam na ka benta jong ka yeng bat ki khon ki batu no yaw ka haba phai sakum kini ki jingjia ki juai jia kha kha hagani ka ri ka ba iye ka jongi habang ipet lang ba ki social media ni i ki jingjia ki bakum kini la ka dai na ka yeng ka jongi lani na ka yeng na ka kur jong ki weiru ngan tharai ni don ya ka ju ka jing ngok thang ya ka ju ka jing bam smola ban pediang ya kum kini ki jingjia ni kwa bah ki shnong ki thau ki jongi ki nuan ki jing shong suk shong shngai haka lek kawan lakalong haki rangba lakalong haki khon ki kti lani haki khon ki jongi kari ka ba ye ka jongi ni joong bakadai kari te breu te play haba jia kum kini ki jingjia Nidam daka jing snow ar tatien ki bapau nata ka dang ki mi lenti baki nang yalam ki badon haka bor kin tham sim ki yakum kini ki jing jia nang bakanong jia su nang bakanong manra ka jing thang ya ka wei ka nong ying ya ka wei ka kur ka badon sekan ki thang bakari ka iye ka chong Kunta na kaliang kakur, nimdon si buot patong ai, hanrai hitep bana kaliang kayeng kasam, kalapan pau ya kajinglong, ya kajingman, ba ya kasnong ka thao hangni hitep, thamba ya kajinyat kajingyang, jong upara ujongi, nane uman ujongi ukur ujongi, ngalom kran si buot nakabanta, jong kajinglong kajingman, jong ukur ujongi, hanrai
Marengkat bat kador barsnang. Bat kumjuru nyai kublai. Ya ki media ki balawan rengak. Ya kini kebentar. Ki badai meki ki balong ki nong kersan ki barat ba. Ban pen i jogi di jingjia nang taki loki jor kham tamru na ka bata jogi kmikha kibala ya lek sitom ya sa hang tai hasnong na ki bha baki kmikha nadu ya ka baki layo Pat. Kam.